Balai ka sarkar ka khange kini ki dokha ki bala inject ka formalin. Te khniat ngan batai fiang ni ke formalin. Ka formalin ka dai kata ka dawai ka bala ban pelat na ki jengpun. Kum ka nuksa. Lada yap brio lada ngi kwa pa ka do ka met ka nom puot lada ngi buslam alai sngi ka met yap te kelas ma. Te khanang ban lat na ka jengsma te de ban inject ka formalin. Kum chu ro ki dokha ki dai ki bapuon pat ki pacham te nak ta ka daw le inject ya kini ki dokha ta ka formalin namar kini kebun ki dokha ki bangi dia yaw ki dai ki dokha ki bawan na saba te kum kanuksa kum ha practical dai lada ngile science stream kadon ko ka experiment ka bangi hotspotting hang tu labu ya ki marat ki ba kitu ki marat kim pot kine be kumjo balai kine be kumjo namar ya kitu ki marat ki bala bu ang tu ki bu lang bat ka formalin te na ta ka daw kitu ki marat kim pot bat ki khna science ki la ban le experiment te ka ik chengpang ka bangi la ban yo ada ngi bam ya kini ki dokha ki ba inject formalin katkom ka research songa WHO lane ka World Health Organization ka ong ba lada ngi ba mi kini ki dokha ki ba inject formalin ila ban yo ya ka chengpang cancer